Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Lasdang aiding ngat ma US bat ka Iran. Penkre kis pa US. Ban hir tmano ya ka Iran. Kajat tma jung Trump. Kabakit tikitir tma. Kalapoi sabar jong ka Iran. Kabawan ling ba ka Durio Arabian Sea. Ya ka nega jatma. Natip kerteng da ka USS Abraham Lincoln. Kawe ni ki jatma ki baklan bor haka perthe. Ka nega jatma. Kalakit sibun ba ki tirtma. Nagam ta ban hir tma ya ka Iran. Ki helikopter ki lahir sa jurong suny. Ban penhapi ki tiar gitar ki badon kam. Jong ki spy US. Haka video. Lai iru ya ki kalistem. Ki balayaj ban pen inam. Haringkau. Ya kini ki kalistem. Lakit da ka jatma. Kajing hir tma ya ki Iran kanja. Namar lapha sibun ya ki spy ya kun tma. Presiden Donald Trump. Ulaong. Bakini ki spy tma jong ka US. Balapha sa Iran. Idai ki large armada. Kini ki spy tma jong ka US menta kila don ha Middle East. Kajing kwa jong Trump ban hir tma ka Iran. Kadai namar kajing yab jong ki bro. Palat arpo jarngut. Na kajing ki ha Iran. Ka sorkar Iran kala khnyot bat penyap na phang. Ya ki paj ba nong ya ki. Kajing ki ha Iran. Kadai namar kajing hir ka yo ka kot. Bat kajing kwa jong ki paj ba ban pen klem no ya ka sorkar Iran. Sibun kajing thai kilami ha ki nong ba jong ka Iran. Ki bakan thop ka Bandar Abbas. Bat ka Avax, hak basangut ki breu kila yap, bat budngut kila mensau. Ki he sorkar kila ong, uwe ubreu layap, ha Bandar Abbas, bat sangut ki khot jong ka we ka longying, kila yap ha Avax, na ka jing betay, hak ba kila keno, baka day ka jing laj jong ka gas. Katasnim news agency, bat kwe ki state media, kila kentaj ki jingkam, baki jing betay ki day ki jing thong, ya ki IRGC commander. Ki don pat katokat ne ki bala keno ya ka US bat ya ka Israel halor kan ka jing thai namar ka jing berngem bat ka jing penkre hir tma jung Trump ya ka Iran